Kamut kumno kani ke jingong ya ka bau Jisu Ukraine. Jisu ong kita ki bahaswa kin long khatdo. Bal kita ki ba khatdo kin long shwa. Hato fi sungu tho ya kani ke jingmot. Kwa ba Ukraine bat pi ya kani ke jingkran ke jong trai. Hagani ke por ke menta ba nganget kani ke jingkran kan long ke jingkyrkhu ke jingmantoy yangi iwei pe iwei baro. Ngai khublei shwa pi iwei pu he kerteng ke jong Jisu bat sai sien. Hoi ngam la abadi iya pin ri haka mensim ngayu iya pi di ki hajar ki mensim ki ba kodor ki ba pech ba ki ba sngap ya ktien ke jong Blei but kat manang yat ro ki lak hoi pi iya nga haka screen ke jong fi ri ngayu iya pi ka perthai ka bagen jam mensim ba pi pech yang ada ke ba phu samar ki da ka jing iya ngaru nga iya ya pi da ka jing iya ki jong tra ba ngaru nga phu samar ki ha ba nga pech ya pi na mar ba nga sngo iya ya pi ba fi it you try ba dia ka ktien ke jong bangada kyrkhu ye pi bangada duai na ka banta jong fi ba Blei unang kyrkhu isu ye fi ba Blei unang le ki kamba aga jim ke fi kan mau ne ka wei ba Blei pa jing ba habneng ude Blei ba sngo ba ban kyrkhu ba sngo tanat ban penroi ye lagi jong ki breu ki jong bato pinang roi pinang yebet yabyang bato pinang long ki breu ki bala kyrkhu ki liang baro bat utrahi unang pen pau ya kata ga jingle ka ba kraw ga jim ga jong fi ba nganget bu utrahi unang pendan kam ya piru na ka banta ka buram ga jong tinginya position ni ga subject ni ga sngi ki ba khatdo kin long shwa ba ki ba shwa kin long khatdo kamot kumno ga ni ga jing ong ka ba Jisu ong kani ga dai ga jing ong habangala apuson ba habangala apet ba ga ktien ga jong Blei nga shem bo pleng long very simple ba kita ki bahaswa kin long khatdo ba kita ki ba khatdo kin long shwa kam dei ka ba hado kata ban sungutho ia ka ne ka jingkran ke jong tra oi ha ka ba kin jado le se ka long ka ba kham shitom ban sungutho bo Jisu umut kumno henre ha ba puli ba ya ka ktien ke jong Blei pleng ka long very simple habang sungutho ia ka donot ke jong Blei ba ia ki ktien ia ka bo Jisu Ukraine ba ki jingmot jong ki ka long very simple ka ne ka mot bo tau bahaswa un long khatdo ka bo uno no babu shwai ki jong ni ka perthayam bu shwai la de ne ka kme ne gi khon bu shwai ki bri bu shwai ki ta gi jingdan jing em bu shwai ta ka spa ka pho ga jong bu shwai ka ta hakmat do ga jing em ga jong Jisu on da phile kom ta fi bu shwai ya ka ta ki baro banyanga pin salong khatdo la fi bu shwai ki jong ka perthay haka jingem ge jong fi latikna pin salong uba khaddo pin sa khaddo tat aka jingem ge jong fi namar kita ki jong ka perthai ki namla am pin mentoy fi ki jong ka perthai ki namla ban kyrkhu ye fi ki jong perthai kan pin sa khaddo ye fi rei utau ba khaddo un long shwa bat lada phibu khaddo ye la de phibu khaddo no ye ki phibu lo hadie ni ki la da ki kme khopa ken men bo jong fi ki bahayeng ki basem ba ba thang fi bo lo ki las le fi bo nen kong shayu Jisu PM pin salong nen kong ha ga ji em ke jong fi da fi bo hadien ni ki bar khat bo chadien pin salong nen kong tring dau Jisu Ukraine ni ga ne ka kentien na ga manta jong fi ga ne ga ski fi bo nen kong ye no ha ga ji em ke jong fi bo ki bahayeng bahasam fi bo ga nam ga buram fi bo ega spa ga pho igi jandan jing em ne fi bo nang kong kita la fi bo nang kong ta kamot fi la sa khatdo aga ji em ga jong fi ta deng ta kwa ban ong fi ga ne ka sngi bo nang kong yau Jisu aga ji em ga jong fi bo nang kong yau Jisu la fi ine pim yo uru henry ga ktien ta kala don bot ya ga ne ka ktien ga jong trai nget aga ne ka ktien ga jong Blei fini ya ka kamba ka jingem ke chongpi markani ke ji kren kawan na kata ka jing kren ka bau Jisu ya kren bau tau samla ruspa bada bang apuli ne ka ktien ga rasu do kata ya ka ba perkhat ya ka ba jah ka ski bau tau samla ruspa wan hau Jisu bad wan man kli kum no bu unyo ka ta jingem ka bam jukot ka babal ke thu ne udah dem kho siu bad udah kli udah wan man penret wangan le kum no ban yo ga jing im ko bom chukot Jisu la ong
metip iki hukum wat klaim wat penyiap wat tu wat sekilam ler wat lepop buromikupa ba ila kemiru tiulai thu kono hikai kita barong asumar naduk menang kena ngapule na markos kan long ba shipau kan ga dekat ka ba arwai ga ong menepan ujisu te haba ula kmi ya ula sngo it ya ba ula ong ha ujisu haba ula pet yu tau samla ruspa ula sngo it pala de namar ba ubat ya kitiki hukum baro lafi bat iki hukum baro utrai usngo it ya pi bat ik ketien ju usngo it ya pi henre uni ubre umis no tang ha gawe ya ka ba udang it pat ya kata spa ka pau ka jong ula bu nang kong ya kata hoi ubat iki hukum baro tang ba ya ka spa ro ubu nang kong ha ga jing ka jong tring ta uji su ong kawai kadang dunia me tu khilet dino kat ka ba medon a he ki baduk temen yo ka jingkan show habneng tu ali dara ikding phna tu buat ru yanga ong dino kat ka ba medon Blei U jisu ong dino kat ka ba medon namar butra ku aban kyrkhu thmai ne ubrio utra ku aban le iki ba thmai ne ubrio namar la ula don lupa ya kita ki jingdon jing unong bakini kila dep don lupa tu Blei U kyrkhu kum no yang namar ngalak penroi da kane ka ba ngalak don lupa te tadeng tau jisu ukwa ban tasuni ubrio lau kloi ne kloi ban I no e kata baro ka ba udan finken ma wene ka wei bakal don wei ka por ba U jisu khot itu samlaro ponu samlau ong ndak layap ipa dengan sabut ya me U jisu ong ke bayap gentap ke bayap ndre mame ali wan bot yang batul le alap panggan ke hima uni samlar dengan sengu di samlar spa benut ban yo khpa jong marudang spa ka phau ge joko re jisu ang yo to bayap untap yo bayap yo bayap untap yo bayap namar ladang ala khot ya me memtre ban pediang kamu melasa khat do kamu men sayap dan menang bu syayu khpa badia ka spa ge jong nengkong ban yang Bani kata ka calling ke jonga men sayap bat kita ki bawan tap ya meru kin dei ki briu ki bayap bat men tap yu khpa bayap bat ya meru en tap de ki bayap tagadau jisu ang ki bayap kin tap ki bayap tadeng ta umni usamla hang neru jisu khat yong khle dino kata ki ek ba medan sabut yang bo ni briu usung arta tien na finkan ma yu petros sabu jisu khat yu habu ukhat ujisu yo petros uwan hakapor bakaling ge u kaladap ukolai ban ino itiki aka baro ujisu angan pelong me unong tong breu pada shisha da fi pe ge jim ge jong petros hang no pilap bo petros ukerdo ge jim ge jong hang no pini petros uduk ujenjar pimi hang no noru bagi sendran ge jong trakin long ki baduk ni kwa abang fi ge ni ge sngi menta Bau jisu haba ukhatru wat yu Zakhias ukloi ban aino siteng na kata kaspa jong usiki beduk balo la bam club wangan siu asau sya ke bekum kita baru bala bam club ru wangan siu no asau sya ke bekum kita kamot ulabu no asadien ya kata kaspa ka jong baro ba ulabu nengkong ya ke jingkhot ke jong trai ba ulabu nengkong yu jisu hi ha ke jing ke jong tadeng ta bum ni samla ruspa U jisu langsung bahayu ha ke jisha marula bat iki hukum baro henrei ha ka ba ya deipat bat kata ka ban bu nengkong pleng uni ubri udang bu nengkong hi ka spa ka jong ban ya kata ka jingkhot ya kata ka calling ya ka bau Blei U khot yo udang bu nengkong pleng ya ka spa ban yo tau nongkhot bat ya kata ka jingkhot tadeng ta U jisu ong ali to ra ka ding phna to but enga kababel ka ong ni khot arfuar tiu la bu kho namar kata ka ktien baru leit no sngosi naba udan shibon ki spa habu jisu ong dino kat ka medan ais ki beduk warta tien tip ni jisu la nom la terus pa apat yang wang tip ni jisu la nom la men kyrkhu pat yang aku bangal along bekerkhu mentah warta tien ban but yo nong kyrkhu usngau ba kata ka jing kyrkhu ka khamla yu nong kyrkhu uni samla babiet namar itho yo jisu upelong yo jisu tang kum nong hikai
Kasi doon na preng jong pi kani ka por pi ang Jisu dai tang way na kitiki nong hikai. Nani utau breu bakraw, ni tang utau breu ubadan katakan nam. Nani utau way na kitiki prophet na way na kitaki nong yathu lo pala da pi bo yu Jisu kum ta bala da pi ken yu Jisu bo ulong tang kum ta am. Pi la do nong sibon. Kan ma bo Jisu dai tang breu kan ma udai Blei buan man shim ya ka dor breu. Udai Blei, udai Nongkhryiem. Pita ban I kata, Jisu le ayo, san hajar ki don, ubasa tang artli ki dok ha, bat santli ki kpu ki san hajar. Ula ban multiply, ya kata ka ba kendiat, ula ban penroy hado baginda kedang. Bun ki berikim senguthu, ya kata, bagi orang ladang abut yu Jisu kan yo ayu. Uniru utarai kum tala ladang abut ya metrai ngan yo ayu. Namar budang bu siya nengkong ya tak spa ka jong. Tadi indah ke Bible kita tu ang ni, ambau Jisu ula kami baru saudang ula orang kesenran jo kabar ya kibadan spa bakin lip sut aki mau Blei. Yang ni bau ni beriu imat, ubat kita ki hukum baru, dari udang maniru yang naga spa ka jong ta udang mani. Udang mani ta ka spa ka jong ka spa wong ka spa ta ka. Try wong ka tan ni beriu kibadan spa. Nani kita giba money ya gaspa bakin yo himau Blei. Kisran ti kilkin dit threat namar kata ketin jauh. Jisu lai tu pat udah ong kokon kabada ya kita giba shania hagispa. Man lai episode syaki himau Blei. Nada beriu bu nang kong syaki gaspa am. Kaya tan if even rong syaki himau Blei. Asepi ong ladang abot yu Jisu manoban sayang Tapi orang buat yu Jisu menopat ban ai kam ya. Dan dengan buat yu Jisu kum nopat kata ka jing em ka baman lagas ngi. Lada pimnut ban kendo am. Shibut lada pi don ha kata ka situation te pi ong ngampat don kam. Ngampat don jam kan ka kam ka banganga don ru am lang hap man sung bahasa ni ubriu. Namaru ni ubriu am ubsai nga wa nga kan ka kam. Bala nga buat no yu Jisu am ngan sado ni ka kam. Pikam la eu tau brio ne, pikam la eu trai ne. Uba ai fi ne ka kam. Kan mau mdei uni ubrio uba ai ne ka kam. Riu Jisu uba ai ne ka kam fi. Bahadu menta filong kum ne filong ram ka dei de jinga e ke jong Blei. Tadeng ta wa jubu she ka spa ne ki brio ne no nengkong. Bu nengkong yau Jisu. Tadeng ta ka Bible ka ongum no. Ong ka long ka bakam jem ye ka ut ban sut. Ye ki thleu trnia ban yau riu spa bali sut akima Blei. Jisu keren biang sepang ke spa wong ka tan ni boru spa. Bandrong saki mau Blei. Ka tan. Mar Blei bu udang bu ya ka spa jong nengkong ban yau Blei. Tadawa jubu nengkong ya ka kyrkhu bu nengkong ya Nongkhryiem. Ka Bible ke tu ni. Kita kila nang sengok kendit sikade gidi ong tikum tau bala ban lai im. Habau Jisu la kami syanya ki ulo ong hagi beriu kata ka bamla andre hau Blei na ba ki ki barok ki long ki bala hau Blei. La fifi bot si shay try kai ka ba hau mdan ero am ka ba hau try pi bot yo am fin sai kum no ba Blei ko khu ke jing im ke jong fi bangala ban bo ro ke ne ka subject ne ka singi bo Blei ko ban ka khu fi da ka ka ba thamai kwah fin ra da ketika barim ya ka ba fin syakri utrai ketika barim pihak bandu no bo no kita ki shadien bo no ka spa shadien bo ki beri shadien bo kita ki jingkar ku fidan bo no shwa shadien ni kita fi bo nang kong shwa utrai ba Bible ka hang ni ka ba mla beri ka long ka bala ba Blei pitrai Blei mla se Jeremia lai fu ar ka dekat ka bar punyo wong trai na long trai Blei halor ka do baro atau don ka ba mla ban nga don se ka bamla sifi kai ka bamla ba Blei ka Bible ka ongum ni anda kum tau Petros sedang matong hakmi ngel no iki baro ngila bot ya me no Jisu la tu ulo ong shisha siang ong pi don ubala no ya laki yeng lani ki men bausan rang manikan thai lani ukpal ni ka kmi ni ka tanga lani ki khon lani ki bri na ka banta jonga ba ya ka gospel lada pila bo sha shadien ya kita ki baro Pibu syadien ila ujong kupal, ujong kami. Nak tengah ki khon kita ki beri. Nak benta jong try but nam taga gospel. Henry unyo pediang ken shis pa sya ya kata menta hagan ni kapor. Wong pin sayo pediang pat shis pa sya
ia kata kaba pi labu syadien. Na labu syadien yu kupa ya kami yen men bo para kan thai Shillong ki bahayeng ki bahasam ya spa ka pau ki bri kita ki ki bro labu syadien. Try kular ne wang fin sayok pediang mentah. Ya ka spa. Berwang kumno wang unyo pediang ken spa sya ya kata mentah hagane kapor pinyo pediang yaki yeng yaki hin men bau Shillong bat kan thai bat yaki kimie bat yaki khon bat yaki bride lembat ki jing le ben bat haka perthai ka ban sawan ka jing em bom jikot if you both you try pinyo yaki yeng ka bakran ru yaki yeng ka bakan jadok yeng ka bakan jaman sim pinyo yaki yeng ki bakan jadok kamut sibon ki yeng pinyo ki families kin klalong ki family ki jongfi nani hagoi ka liang ru se la fim bandon ka yeng utrai sa ai ka yeng yefi kata ka dei ka ba utrai ukwa ban kyrkhu yefi ya ki yeng ru ki bakan jaman sim ya ki banget ki bakan jaman sim ya ka ba Blei un ai yefi man ta fil si fudan na ka ka family tang ka yeng ka jongfi en re anda fil ap diang utrai finyo shibon ki yeng but yaki hinmen bo Shillong bat kan thai but yaki kimi em dei finyo tang ka ka kimi en shibon ki kimi ki bakan jaman sim ki kimi ki ban eat yafi ki ban khen khon yafi ki ban penlong khon yafi ki ban kyrkhu ya ka jingem ka jongfi ka babal ka ong but yaki kimi but yaki khon finyo shibon ki khon bo Blei penlong yafi utau spiritual leader la se ya ka ba fin non shibon kita ki khon ki bakan jaman sim ya ka ba fin pen kha ya ki sha ka hima ga jong Blei kita ki breu ka ba fin pen kha kin long ki khon ki bakan jaman sim ki jong phi ka babal ka ong no bat ki bri de finyor ya ki bri finyor ki jaka ki putai ka bo Blei wong an ifi she's pa sha om na ka tan ri lembat ki jingle ben hot pio pediang itu ki jingker khun re ka dan ro ka jingle ben soitan ro mo un le ben ni de kum ne kum tai ya phi ka nam dei ba shu suk bi ta ka jingim ka dan ki jing le ha ka jim ka jong phi kin dan hi kum kita baru trai kular bat ha ka perthai ka ban sawan ka jingim bam jikut ha ka ni ka perthai ka bam mentaf ni pediang itu ki jingker ku baro bat ha ka perthai ka ban sawan fi ni pediang ru ya ka jingim bam jikut tadai ing ta bu jisu pun kot ya ni ka kot life way wong Henry Shibun ki baswa kin long khatdo kita ki babu nengkong ya kita ki spa ka pho ki breu ki bayeng ki basam ki me pa en men bo kita baro ki babu shwa kita baro kin long khatdo ta ka jingkli ka long ne singi fi bu shwa ya no fi bu nengkong ya no ha ka jing im ka jong fi trai wong bat ki ba khatdo kin long shwa kita ki bla bu las wat ya ladi ki bu las kita kin long shwa ha utrai Kita kita kin kio kita kin long haswa. Haki eki ibarok butrai la kular te ya kata. Wala fil anut shisha aman bot utrai. But fi bot nang kong mi utrai ke jing ke jong fi. Kani ka ktien ke jong Blei am kanom kala. La fil ko ngo ne ka ktien am de ma pi pin kala. But fi ni ke jing kala ke jing ke jong fi. Bala da fil bu shwa utrai nang kong. Ba fil bu khaddo ya la de. Shisha pin long nang kong haki ki baro finyo ki jingkar ko kan ka perthai tikna 100% na sham ya kata haladi bokom juru be finyo eta ka jingim ko bom juru na sngo tikna ya kata ya ka mangan yo ka jingim ko bom juru la dang la bu nang kong shwa utrai ka jingim ko jonga ban yano eno kalau kom jo ya piru kom utrai la akran haki senran ke jong ukran yang ngiru menta bagani ka ktien kam ju kala ka apply ke senran ke jo ka apply ru kamut ka deiru yangi ki bi asngo ngene ka ktian menta samar spaula do trai su sngo e je u bodu reunion mu sngo e je u ndai pleng udang bo ya ki eki jong ka perthai ningkong bu do no utrai pada tanga nge ngene ka sngi bo ya perthai sadian bo iki ke sadian bo wat ya la de bo sadian pangai tran ka khui ki jim fi un pelong ningkong bu utrai un pelong ningkong un penon buram ya ki jim ka jong fi unda kyrkhu fi da ka ba kyrkhu un penroi fi da ka ba penroi ba fin long ka dau jong ka jingkar khu ya ki ba bon ki men sim fin long ka khli om ka tdong fin long ki ba halor om ki ba po
bagi jing ke jong fi kan long ke jing jo ke jing ai ke liang ke jing sim ke liang fin ai ke liang fi ai ke gospel fi ai ke ktien fi la ban yarap ru te fin long ki beruspa fi la ban yarap ki babon ki brio no tra ha ba fi bot yu u kwa ban ai da ke ke batmai fi da inta kwa ban pen slore fi ke ne ke sngi ya ka ba fin bu nang kong yu jisu ke jing ke jong fi kwa am fi trai fi fi case step kan no fi pet miet kan no fi num ruspa tam pin sa kum ju yo ba kan dap skaram ke sha kan wan shi ka problem ke jing ke jong fi kum bo khasi ai ka teng pisa si sha ka la am pisa ro ke jing ke jong fi henry la fi don yo trai kan mau ka pisa kan long ka ta ken ka ba khat do ke jing ke jong fi ba kan long ka shakri ke jong fi ba kan long ke nong yarap ke jong fi ba kan long ka jing kyrkhu ye fi ai ba fin pdiang yo nong kyrkhu buki eki barok kin wan ha jing ke jong fi bu shwa yo trai wat tre ke ma ke jong blai ya ka hok ke jong bu shwa wat shwa ya ke ma ke jong blai ka hok ke jong eki barok on sa ai lang ba tam ha pi trai kyrkhu ye fi ke ne ka sngi mum ta ban ka kwa ban dwai ne ta jong fi kwa ban dwai u trai kyrkhu ye fi u trai le ki kamba ke jing jong fi ta fi so do man sim fi so diao bu no shadien shwa pi ke jing jong fi bu yu jisu nang tong bu no shadien ke jing le ke jing jong fi ai ba kan long khat do no shwa kata wat ai ba kata kan long ka blei fi bu fi kan mau sa fin chu per khat sa kata per khat no phang trai fi pule do ktin jong blei miet la ba sngi siu spa ka por snap ya ka jing lap na ka potternettvn ya ka ktin ke jong blei pule ka ktin ke jong blei pulut por ke jing dwai fin ya jing kyrkhu ke jing fi trai kyrkhu fi nga kwa ban dwai nam ta jong fi ni ka por trai ni ka por nga so it ni ki khon ki jama ki la snap ya ka ktien mar ga sngo ngo ba bon nap deng jong fi ke ne ga sngi fi bo nang kong yu jisu fra de ban do no is bon ki ka jing ke jong fi henry na sngo ngo bo trai ulong bo yai ne ba ubam jukala but nga sngo ngo yu trai ba unda kyrkhu ya fi haka ba shispa sha haki ki baro badana preng ju fifi la dat mat ya kata praise the lord ya ro try badana preng ju fifi nang ya leng bai ya kata nang ai ngo lo par yo try ka ba un le mar nga dang nget chi sha ba ubleu na kyrkhu ya ka shispa api unda kyrkhu unda ai bore fi ba fin long ba kharoi fin long ba man bha da shisha fin long ki ba sai so aga jim ko bakin jado kam tam ka bakin jam sim finang long ke bas sai sa utra un pelong fi ki ban kong na mar fil abu yo jisu nang kong fin long nang kong bu shadie ni ki baro bu khat do ki baro jong ni ka prathai bu nang kong yo jisu ai ngo tra men kyrkhu ni ki khon ke chang me hallelujah ki jing pang jing stam jing jing le ba ai ba katakan long khat do bu nang kong yo jisu jing don jing em ka spa ka pho ka bri ka baro bu shadien bu nang kong yo jisu bolong nong kyrkhu kedua yang kyrkhu ni ki khon jama try ki jing suk nom ta ka sngi ki jing tgen do man ta ka sngi bakin bot nang kong be ya me ta try ka jing ko jong ki a bakin bot ya me kin shakri ya me kin long ki sunran ki jama kin ba ka ding na kin sa nar ya la de ta try kin long be try om shu ma ki ba im number la sa nar ki ko try a bakin long no kita ki brio ki ba me be yo ban im po ki om shu ma ki ban im rema me ban yo im po jong ki ko try kata ka jing em ka baki ki em ro a bekin em daga jinget ado man daga sngi kadwai bu try kyrkhu if even em daga jinget nget ya ka bo blei un le ki jing em ka chong fi un le ka ki bo brium la u blei la kadwai na kyrkhu if baro ak te jisu no pnem amen but amen try na kyrkhu if ha nget ka jing em ka nang best fit nang ni chkama ya ro try ka bless you amen.